Hadian baka Nyautrep Youth Council Soyong Circle hapok ke jinglam usamla Morning Star Shabong menha ka arfa artarik bana yayong arjar priu bakla le benya kendo you chief engineer katanat PHE daga bakuno bakla don ka jingpentrei sop ya ki kam bat don kti banle sop doling do karat ya ka greater Soyong water supply scheme nakaliang kinongkit kam garaj bat kinongkit kam shnong kilami shkhamat ban persha anjur ya kejingkren jong ni samla bat kilap pensyairu hakabai dei bat kejingkno uti nongilam nagaseng HYC Soyong Circle hagani gesingi lawan mon pensyai do rongba khwan lingdo nongbri ubdeu lingdo karai nongse nangta gidkhot ke executive committee karai nongse kirangba shnong nagisan teligi shnong kibahap apo kani karai kilong kmi bat kinongkit kam shnong haba pensyai halor kejingkren jong nongilam nagaseng HYC Soyong Circle uba belon e nangbri ulai thu wakipaj ba kikwa bakaroi kapar kanwan hakashnong lai nongse bat yakani ke scheme la munjul langru de kipaj ba nangta ke hima Soyong ke hima langyong ke right nongse kashnong laushlam barkisa hakalingo wakumno uni nongilam jong kaseng unkta yakamat jong kashnong klem dawan banpan jing pensyai nagi borshnong panakarat hendai kisu persya ya kejungwan jong koroi kapar tengah kuat pensyai kumni sepangane ka skim hopo ka ketar Soyong water supply scheme mo tengah kuat pensyai hak bidai bat kene ka thup tengi ki pajba nagara nongse ka bahap hak hima Soyong tengi kuat ya kene ka scheme ya kene ka development bakanwan hopo ka shnong jungi mar ngi ki pajba ngi kuat ya kata ka development te habedai bet kene ka scheme kawan hane pokara jungi nila ya menjur ka hima Soyong ru kala menjur nangta ka hima langyong ru ka menjur nangta ka ra nungse ru kala menjur nangta ka shnong lauslem ru kala menjur namar bakane ka thup ka don hapo ka border bat ka lauslem bat ka ra nungse te ngi pat ngi sngelongo ban yo sngew pat don ka tokat ne ki samla ki ba persya ya ka jingwan jungane scheme tengi nge scam ba ka jingwan jungane ka scheme hapo thup kanai ka jingmentoi ya ni karai nungse hibro kawai nang tapat ya kisnong ki ba marjan marpa hapo kane karai nungse te kanotam ni sngew kumen haba kane ka scheme kawan hane po karai jungi bat ka don ro ka jingong ba ya kane scheme lale tanglung do raj maroi la chule don bor tanglung do raj maroi ndrei ya kata ngi ngim priang namar ya kane la rai hi daka executive committee jong karaj bat ki rang ba snong bat ngi ki nong snong jong karaj ya kane scheme nila priang subha te khabi dei bat kane ka jingong ba kala ban kata ya ka klau ane ya ka jingjot jong ka forest ane jingjot jong ka klau adawan kene ka scheme ya kata iko aban pensai khendiat ba habawan ke development ngatrai kandam kata ni hap hi bandon kam ban pam yita ilenti bayat ka surok tangba kamdei bagan ong bakan kata hadu kata namar kanek surok la debdon lupa bania chapo kene ka thup tengin chumat la ban ong tang ye iding ibaret nane ki tarkhang kinyut kinyer kiba ngidei bania nangta kambang chupai ye kanuksa bakawan kane ka scheme nang tay na po sorpi hadu pan usla tenne ki laimer ka saumer ka sanmer ter hadu pan usla iyo i ba ngiha ban pam ya kito kiding de ba pam kito kiding ngangai ba paj ba jong ka mekhalaya unam sngow du nong yek to jing pam kiding hnrei kisum toy ya ka development tengi ru kumju hapokra nungse habawan kane ka development ka bahe ka project hapokra jungi te yita iding khnit khansoj ngatrai ngim sngow pangnot bat ngim so benot bangin ai yak jingdon kam jong ka department ba khwan lingdo nangbri ubdeu lingdo karai nongse ulong bakum ke executive committee nangta ki trai jaka wat kirang ba shnong la ai ya ke nusi wan shnai ka top ha ka shnong lai nongse bat omtup ha kano kurkom ba uni nong ilam jong kaseng ukno ba kidon kti wan khang ya ke ni jing shnai ka top
Ulong ba ke jingkren jong opening star halor ke jaka jong ke kor lingdo nongbri. Ulingdo ulong ba ke kor nongbri kalai sembha ya ke jaka ban penya ya ke ni ke skim. Namar ke ni ke skim ka ya lingba ke jaka jong ke kor nongbri. Bat banong ba ke dei ke jingle don bor kamlong ke bala ban pediang. Namar ba ha kasar sekolar malaya soilang ha ke pot ba pelong ya ke jinglang ba ke thop ya ki santili ki snong. Laya soilang ya kasar sekolar barok. Hakapai bagajing keno bagajing pentrei ya kini ke skim ke kata ya kami mariang. Ula pensyai bakarai ke kamtip kambha kumno ban pentrei ya kini ke kam. Namar ya kini ke skim om dei ba pentrei ha pedeng jengki klau, Henry on pentrei na road jengki serok klau, hadu banapai hakawa thup-thup ke badai ke telong barwan ra syaki santili kisnong. Te nakaliang jung aku mung darat te ngapan pa ko jung sung sya halot kani ka jung mi kubor ne kan klat hakilat tai kubor hakatoka afu asarik ni benai te ka baki keno baki ong ba ka bejadei ba kani kalat no sai ba ulale khang yaki jakat na top lana yaki jakabu top hani nakaliang ka jung ikum ka stip dalbar jung ka office jung ka ulang do no sai rengkat bat itrai jaka rengkat bat urang bat snong jung kalat no sai nila ai ke NOC ban snai ke ni jaka bu top na ka benta ke jungbit jing biang na ka benta ka snong hapo kalat nyok se te ngimtip kini pat hakano ko kom ki keno yani bagi ong ba manga ubakhang ane ubam sa ban snai ke ni top te ka jing sangi ai ke ni ke NOC himdan kono ke jing persa ha ke bedai na ka benta ka roi ka pa ha ke bedai bat ke ni ka top ban sna hak bidai halan oksai. Jika kalau kejing sai kejunga hak bidai bat kani kam kabamaki ki pelat hapo ki sosial media. Te kabaar hak bidai bat kani kejing keno boong ba ulale don bor marwai ya kani ka klau ya kani ka klau thup kabangin jan ya kani ka wa ban ai umbam undi ya kini ki sautli ki snong kabakan thup ya kalai lulong kawa nokse kalau mengning bat kalat nokse kita kisnong kibadai bang ni kum kiriurang ba jongkan ni kisnong nyalai song perkhat nyalai mudur rendu ke basdang ni kemle marwai ni don kirang ba snong ni don kisket snong ni don kitukhat kumti snong yakini kisanteli kisnong nyalakhat ban pelong da ke meeting ban pelong da ke jingalang banyak mudur banyak perkhat banyak thesani hak bedai bat kani ka skim na ka bitaka juman to jong ni kum kinong song hak bedai kani ka wa thup namar kani ka wa thup kumbang labatai sakmat dagui kirang ba kadon haki arkhap ki jongi kabalong haki atli ki hima kata ka wi ki hima lang yong bat ka wi ki hima so yong ya kani ru ngalayalum da ka meeting haka haka ar punyu trik ubnai bunakong ar hajar punriu ngalai kendu lang lengdo jong ka himalang yong ulang do jong ka hima so yong urang ba snong jong ka lauslam kikur kirang bakur jong ki lauslam ki belong ki trai chendeu bat mangi ki santeli ki snong jong ka rat nyok se bat ka office jong ulang do nok se ngalai kren ngalai tai ngalai thirpha hakabidai bat ka project tengimdon kono ka jing persa sakabang sulongo ba ukno pat banong ba uleng dora ulale marwei ya kani ka kam hani kani kalau ka ai ka bangi ngimla ban piang kalau tang ka jingmut ban yalam bakala na ka benta ka jingmon toy kani ka project kani kum kinong song sa ka bede ba kani kikur ubalaong ba ula yalam ba kani kalau tang kum ka jing yalam bakala namar ngi ha kani ka cloud thup ka don ka khandu ko jong kikur nong bri Tegi kani ka khendeu layat lang ba ya kani ka wa ya kani ka khendeu layat lang ba kani ka surok. Te kumta nakaliang jung ka kurnong bri. Kasa subha ya kani ru. Ban trei ban penyan ya kani klenti sungkin hakbedei. Nakamta ban kit ban ba ya kani kawa ka bagin satrei ya kani kadam. Te kila keno makipat ki ong ba ula yalam ula le donbor ban penlong tang kawai kekur
ban kam lut ban ong tang kawi ka kunong bri kata kalong ka jingalam bakla bat kalong ka ka bengi sosi ulat semu ban pen sotu bakla ya kinong song snong da ka ba ong ba uleng dora ula bu tang ka agreement tang ya ki kunong bri kata kalong ka ka ba bakla tehendai ha ka jing sisangi kum ka dorbar jong karat nyong se ka bengi le song perkhat lang bro santeli ki snong tengila penrung ha ka agreement barok santeli kisnong hakani ka agreement banyayo bansalang na kamta ka jing mentoy la kalong hakano kono kalyang hakabede bat kani ka project kata kalong ka we kisnong lat nyong se ar kawa nong se lai ka lai lulong saw kalumang nyang bat san karang sangkham kini kisan teli kabangi kum ka dorbar jong ki riurang ba ngila penrung ha agreement banyayo bansalang hakabede bat kene ke projek kaban ai umbam yang ha kene ke snong ka thau ka jong kata kalong ka jing pensai jong jonga kumuleng do ubade pej ubade chmi ya kene ka jaka bat ya kene ka khau nomor kene ka khau la pen kubor na du men kilong swa men swa ban pej ban jingo ya kene ka khau kalong da ka office jong ulang do rat hi baro sikata tengiru ngibut ya kristi rustur kuma jolong ngile kumta ha ka bidai kata ka jing pom tim pongsit tangi kum kisnong bat ka office sung dorat rengkat bat ka office sung PHE te ngitip khamha kumno ban pom yak te kiding se habang pom yak surok te ngimdai ban supom pathar kat kabamon ring don rengkat ban pej ban jengo bat niyat ya kan surok om ban ya persa na pring juga ka klau kat kum ka jing survey ka jing pej ka jungi rengkat ka office bat rengkat ban ka office sung ka hima rengkat bat kini ki ruang ba jong ka snong ngela penbet banyak nasat na narut jongan ka klau bat hadu bena poi hapo kawa bat nyadu narut kawa hadu bena poi harut hapo jongan ka dam se kamdon ke jikta le ban penjot ban penjulor ya kan ka klau kumba maki ki keno se kata kalau ke jing pensai na kaliang ke jonga pumulung do se kebedai kata ka klau ban pomding pomsi se kan ka klau ngelabu karpang ban snaying snasem tanai kan ka dei ka klau jong upot ba kam dei ka klau jong no kadi ka klau jong upot ba habangi upot ba ngidon kam la kalong hakano kono ka banta ni upot ba ni sa subha na ka banta jong ki ngim semne karpang tang ye ka klau thup rengi hakane ka rat ka jong ni don ki lau snong ni don ki lau kan tot jong ka snong ya lau khang jong ka snong ha ka be dei bat ka klau snong ru kam dei ban ong ba ni khang lat ye ki kadon kawa kabangi dan ni kawai katong halat ngokse kabaya lang ba na ka kraus nong kataru ni kum kinong song ni sa subha banyat lengbakan ka kraw la kabangi pom surok wat ya ka kraus nong kumju ya ka kraw la lulong kabalong kraus nong hi kataru kaneru kadon kawa kabangi den na kabantaban ay umbam na kinong song ngiyat lang ba kane ka kraw ru umdon mano ba ujor bat umdon manung na bukan na markat kum kajing penyat bat kajing bit jeng biang nak bentar senong ni sa bat nile yakta na marngi bu khrang ngene ka khawru na ka bantau pot ba jehne ha ka bangi don kam pot ba bantan ni ka ban ajing mentoy na tagi nong senong ni so kam don kono kajing so pasa na mar kane kajing dan ni kane ka wa hawa sup ru kalong ka wei ka banta ka ba khraw bangyo ban penon kam na ka banta ka bam di jongi na ka banta kini ka sauteli ki senong ka bahap hapo karat no se tikane kalong kajing bensai ke jongan kalyang jong ka office jong ka hima lengdo bat kane kajing keno kajing ki ban ong ba kamlong ban pomding ya ki klau mdai ba ong tang ya kane kalau sup hane wat ya kalau lengdo kabangi ngalabu karpang ka klau lengdo hapo karat nyong se tane na ka menta kajing don kamu pot ba nisa ban lej ya kane ka surok nisa ban lej ya kane ka klau dia kata kalau ka kabangi kumput ba ni su dan kam ngibu na kabanta ka jingdon kam hopit ba om ban mantoy manore mano ni habang ibu na kabanta ka jingdon kam put ba la kalong habang don kam mantoy di ngin tho la kalong bangin pedon kam ban den umbam di ngin den kam dei kabangi ai saki wei ki jat ban riu hanani ai na kabanta ki nong song ki jongi ki balok ki khun ki hajar ki baham hapo karan nokse kane ka dei kajing mentoy lang ka jongi kin ki sauteli ki snong khamtam ki badai ban yo ka bha na ka banta kane ko umbam di kane ko long kajing mencai ka ban kot ka jonga
hak bedai bat kan kejung keno kejung une uwe naki bong ngadai u HYC tengah senguban ong yo une samla kumurang ba umdai ban kran khna ban kran khalung ban ong ba uleng doran ulale don bon marwei hani kini kirang ba snong katne nge don rengkat ke stip dorban yo kasnong rengkat ke stip dorban jungi ka office yo kahim jong karat nge don lang mata kasni hang ne tengi pen pau ke ka basung si halor kan ke jingkran ban ong ba ngalale marwei te kini baro nge don hang ni hani ya karne ka meeting dei bangilong tang chisin ngelalong laisin sausin ya kan penting hadu ba nge yo ban penbit penbiang ya kan ke kam te mentah kadang sa nah kalian kejungi kum ka office yung ka ra bat rengkat bat kiwi-kiwi ki jun kam ban penbit penbiang hak bi bat kini ka project hak bi bat ki kot kisra ki bobon ki bang sayo ban penbit penbiang hak bi bat kini ka skim te nah kalian jungnya kumulung dong ngapen sai kan ni bat ngimdon kono-kono ka jing le liang yano ngamdon ka jing le sileng khamat yano lakalong ya kikur ki jaj jong noru handai haba ya kan ka agreement ngela submit lang ba kini ki santeli ki senong kinlong ki bayo bentar bat ni ka office jong ka hima ulung do ra no se te kan ni kalong ka ji pensai na kalian ka jonga no kendiat ngadon ka jing berlap lem hawai dei bat ka ka ba i lung do ra je la yo ban pensai bat yo ban penseu ha pring jongi kan ka por sekilat thai khobor te ka ba na kalian jonga ru kum we ni ki nong ya trikam mane khot jong ka isi executive committee jong ling do rai nok se te ngasu khia ka ni ka benta wan don ka kum kan ni ka jing yo i ha ka bi bat ka jing kren bat ka ka ba ni na kaliang jong i ha ba ni shong ni sa ka pok rai nok se pro we ni don ka kamram na ka benta ban ya trei ki kam jong ka bha ka miat na benta ki pai ba nong snong lem ru ba ka rai pro we ni ki santli ki snong te kendiat na kabai de ba kan ka jing sai ka no na kaliang jonga kum u we ni ki khot ngadon ban ong kum ne nomar ba kam kum ba ulung do rai lo yo ban kren ban kum ba ulung do rai lo yo ban pensai along ka ba ngiru na kaliang jongi la snow ba kala sai henry ka pat ka ba na kaliang jonga ngadon ban rapat kendiat kabai de ba kan benta ka bangan ban rap benta kabai de ka ban kong ka poin ka long ha we de ba ka thup ka bangi ju khot kan ka bangin sayo ban pentrei nam takani ka project ni ka dam ka ba ngiyo je mentoi na kam ta ki pat ba nong snong jong ka right nong se bro we lem ru bat ka so yong area ka ba kan sayo je mentoi te ha bai de ba kan ka benta ni sngo ba na kaleng jungi ram ta jing su komen te ha ka ju ka poru na kaleng jungi ka right nong se ni la don ru ka agreement te ka agreement ka ba ngi te kalong hapring gini ki santli ki snong lem ru bat ka kur nong bri namar ka kur nong bri jungi ka don la ka jong ka je ka kur tadi namar kata kadau kan ka project ke ba wan mentaru kaya leng ba kajaka jong ka kurnong bri tadi halor kan ka nong rim ngi ka kurnong bri ngi don la ka jong ka dulir ka pata nang mata ka bala ai la pen kubor kerpang te kumju ru ngi sngo ba kalong ka badon kam namar ba project kaya leng ba tingi ni hab don ka tu ka agreement kumba ngi la yo ban sna wat ban ya te bat ka office PHE kata kawi ka benta ka ba ngayo ban pensai benta ban kong ka benta ka ba arpan ka bai dei bat ka jing kren bat ka jing yo sngo gilat thai khobor na kaliang u presiden jong ka HYC so yo circle u samla purning star shabong u ba lakren ong ba kan ni ka wi ka cloud jong ka right nong se ka ba ula pen sngo u ong ba ka dika cloud community reserve forest na kaliang jongi kum ka right nong se ha ka bangi kumban pensai kendiat hakaba ni ong ka community reserve forest ni sutu ba kala de ke klau ka sarkar ka shimti la ka sarkar ka penyai ani nak leng jungi ka office jung ling do rai nyim pensam le kata ni ngela nadu kipor mensua nadu ki ling do nadu ki no sensar ki bangila sensar menta la ki khat khandai o khat wei telik khat wei ngut ki ling do nadu ki basdang ka jing sensar nyimpar semla IT la nyimpar semla register ban ong bakani ke jaka ka cloud thup ka bangi jutip ka cloud ji pat ba jong ka right nok se ban register ha ka government la ne ban IT sha government te namar kata ka daw na ka leng junga don ban pensai ba ni dei kinong penyai ni dei nong pek nong khmi bat ni dei kita ki ba ai bentai baro kinong snong po ka right nok se ha ka bai dei ba ka ni cloud thup bat kumba ki keno maki ba ki ong ni
pelong kum kata community reserve forest lene nyidon ban pensyai ni kelempat don kum kata ban IT syak sarkar ne ban register ha sarkar haba batai khendiat shu ha ka baide ba kata ka jing register ngingim tip kata namar bangingim personal le kata yele se maki ki don ka wei ka bentang ngim tip kata te ngi na kaliang jong office bleng do lambat ka rai hi brok wei jinong shu snong apo ka rai bonok se brok wei ngim pat sam don kum kata ta de ka bentang ka ba ar ka poin ka balai ka long ka baide bat ka jingbu ya katop halai nok se ka bangi ong ka water reservoir kane ka water reservoir halai nok se ka jing sha isu komen shibon habang ila yo ya kane ka umbam umdi na ka bental ka jong hak bai dei bat kane ka dong jong ka snong lai nok se te ka bai dei ba kane ka top ka shem jing tang ka daw ka long ba namar nakaliang jungi nakaliang jungi nyila adap ai ka no si ladap nakaliang jong office yung lingdo ladap ai ka no si rengkat ba urang ba snong te henrei hak bai dei ba kata ka no si ngila adap samit sa office te nakaliang jong office kalale ka badon kam bat nyimtip pat ka jing slam kadai na ka daw bat ka daw ka long ba yele se la ban long ki don ki jing penwet hane hang tai tang kata hi yele se ka don kawai ru ka jing penwet ka long ba yele se ka la ban thut ru na ka daw ba kontraktor ba pentrei ka ne ka kam mai ka ne ka ban na ta ka ne ka top la ne ka tang ban supply ban pelang ula khlat no ta ka long ka ba kan kam simpor bat kan penthut ru khandian te kumju ru bai dei ba ka ne ka top ikerman scam ba na kaliang juga face kin selek kloi kat bala ban yarap ban pen kloi no khnang ba ka bam umdi kan long ka ba khambiang bat kin pai ba nong sisnong kin yo ka bam umdi ka biang kumba kalong menta ka bai dei ba kan ka top ngila kalalong ksuan kila supom direct na thina po dam supom direct hai kini ki zonal tang lani tangki top ki barit kan Henry haka min tang kamut ke top ke bahe tangki empat yo ban pelang ta dia la suan direct no kini ki zonal tang ki ba ki top ke barit ban supply ki dong te kan no hajar litar yang tu kamla ban nyambun te tang kata hi nama ba ke top ke bahe empat yo ban sna tu ta ke shu batai teng pi kendiat bat pidin la snong ayu ke bat ke ei ba pidan bat ong bai de kan ka jing semua Jika kerteng jonga di ba aling thaba bat nasong asa wanok se bat ngadiru sekretari jang sang wanok se dagwe ka ba kai ka nglang ba yangi kum kinang lam snong kamtam ke jing don lang jing rang ba snong ki member executive darbar jang snong kolong kai ka ba ngi ngam ban pedang kai namar ba ni sui man na kapor ba kan ke social media bawan wanok se ong ba kaduna kata umbam umdi bangi mla bako face kamla man penbiang andai ke jing pet jing khmi jongi khamtam ngaling song pop mo plang te kene ke ngiyo ban bam ngiyo man pendon kam te bat habai dei bat kene ka JJM te ngidang penbiang yu pat te halor kata ngi kum kinong lam snong la ngim song la klan kiti henry ngi yai be man na kapor ban lei kendu ya kabor blek mi ban penbiang penbet gerpat ya kopis dah komno ba penyo ya katolong ba biang khnang ba ngi kum kinong song snong khnang bing yo ban penbiang ban pendap ya ta ko umbam kum di ba ngi don kam kum kita kinong song snong mat kuwe kalong ba teng ngasu kum ban perem kum ini ki media ke pelat sakmat ki ong ba kapan ngo plang kadon sibun ki jinge la kisnam kenti Henry lada kidon keno kawe ba ngangas ngu kum ta kum nong lam snong ba kum ju rong ba snong ba lada don keno kata kejinge lada kinong song snong ki pat ba no song snong ki dei ban ya thu lane ki dei ban ai kata kejing tip sia kinong lam snong ba pet ni tang ko man ba man di nyim yo su teng hap da kai kala klenti ke bangi ni hap banwat balada kinong kine ki media ki wan ki briu ki bamde ki trai snong ngimla ban pedang namar ki yai lat ya kinong lam snong yai lat ya sti kumti jong snong ki yai lat ya ka member jong ka WWC jong snong ba ki yai lat hababun ki menta ngimla ban pedang ini susi ngi penpa punya susi bakrau namar bang ngimla ban pedang ba pincuan that
media mana kapor ya kawan nuk se bat pandam pelang try la kumpam don chu kita kinong pek nong jengok kinong nyalam kan ya connect nong kelasa umdum kan kelasa adin kan connect nong habuan pek man jengok no sedaki wei bat kibam dei try nong ne kan tengah kum gini tengah ngamla ban pedang deleru bakang ngam tam bakang nek project kan long baik garanti kan ya perang kenang ba ngi kum jeng senong ngin yo sibon kijing ton kam tang itai kebes Pas nak bercerita. Ini tu si tadi. Te keteng jonga kedai rang pensai rani kedai rang bak senong jong ka lumlang niang ke jeng penya jong ka raj nokse te halo jonga ne ka bentang ngaru ngasngeu ban peram kini kipala penmi ikni ka social media namar ba yong ba tang uleng do marwai ule ikni ka kam ban penya ikni ka skim rei ka jeng sisa te hak ba yadai ngi baro ngila don ka jeng tip ka jeng klik lang ba mengi ia mencurlang ban penya ikni ka skim jong kene ban penyo ikai umpam umdi tengaru tangkat tahi amdon pun ketin kubesibun Tosta. Kering juga ada Filstan nong vi kum acting orang bas nong juga nih nong lain nong se. Tengah kum pensai kendiat ku bede berkenega kum bala keren deki nang dok skmat ngir kum penrap lang kendiat mar nyumdan kena kajing persa ya kenega projek ke bantrai menta swa bantrai gini projek labun teligi ki meeting gi belaya syong meeting syong perkat amdan kena kajing persya iki pegin tray ta ni kirung wasyong tangite akhir ki kentiang kendiat ki pensya amdan kena kajing persya ki blesyu unga penken mau bangi kum ka office yung ka raj yung se yung nong penpau yung sungkumen nomor ba kasnong wa nong se lakata kisnem kim yo ya kan kalat ban pedang ya kan kaseng khilang ka bahe borok koi te nomor kata ngasu ban ai burom ya kiramba nyo kaseng ke bala ibit ibiang ban pelong ya kan kaseng khilang seng samla hakasnong wa nong se tena kaliang jungi kum ka office so raj nong se ro ngi penpau ko ju sngu ngu si kadai na ta kan snong bat ha ju kupor ngisu ban bu ban persa jing kan mau kum ko win ke history baka ka dong bat karat ko jungi kala yo ban pedang ya kan ka seng khilang ka bahe kat to ka balalong mentakasnem ha ka tarik ka ba khat sa ko khat san ubnai ba al jong ne usnem al hajar akun riu te namar katang ngisu ba kalong ka ka basngo pla ba une uju ubriu ubakno banong bakasang wanong se kambyang ka umbam umdi tengaso ba kum kaseng khilang kadon kajing sakhi jirang ba jong kaseng khilang swa ban pelong ya kan kaseng kilayo ban lek ban pej ban jingo tang ya ka umbam umdi hale rengkat ya kelti sengkien bat kumju ya ka jakalong jing seng lane ka jakalong meeting tengisngo ba kan ke baro lese lada une uju ubriu ubakno banong ba kawanok se kadon hapeng kejing duna lese hakatok sini lada udon ne umdon ngamtip lese hakatok sini lada udon lese kanong ka ka penjak borom mauhi ubakren bat mauhi ubapediang yang so kalong ka basu phala ba mauhi unot ban kren ye kene hapeng sibenai ulong ba kambyang su henry ngisakhi bakat kaseng khilang kala pediang ngila pediang ya kan kaseng khilang henry kalong ka babit babiang kamdon kono kajing duna bangi kermen bakan kaseng khilang kalong ka bayet bet nadu kelenti sengkin nadu ka umbam umdi nadu ka jakasong na ka banta kajing long jing seng na kajing long meeting kajing lang abadon awak nok se tai long ijing pensai bat ilong ru kajing penpau kajing sungu na kaliang jongi kum leng do ubapet ubajingo ya kan ka jaka
bakum keseng kadon kemesim jong kejing kitli na kabenta ban wanra ya kane ka burum na kabenta ka snong ka thang bat kumju yang ni karaj bat ka opesi barok kawe ngaru ngedei rongba mga song asa akasnong wa nokse es kam tamru ngedei kinong kit kam jong kaseksi de badon katu kejing aga jinglong sangki lang hawa nokse te kam don gono kaya baik ka biang baik ki umdi ki umam ki surok ki lenti ki sengki ki perking ki biang tendre benong bankan kum tu ngiru nim sau tanak ke benong ban hawa nokse kam biang ngibiak te ngarong ngembun ketin tang idai yang kesulitan